Kibor pyniaid District jong Ri Bhoi District mynta sngi kila leit ban Khang Tala no Ïaka Khyrdop Khrong khajna bala pynieng da Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ha surok ba National Highway 6 ha shnong Umdihar la ban kdew bakani ka Khyrdop Khrong khajna jong ka KHADC la kano bakadei ka bala pynieng beain ban lum khajna yiki kali kit mar mata bapher khamtam ki kali banya daki bar jylla bala mi ru bon ki jingkynthoh naki nongñiah kali layo jing tipru badang shen ka kanhun jong ki try kali bat nongñiah kali kilapan pau ya ka jing sngokhya ka bajur halor ka jing mi ki Khyrdop Khrong khajna bam ithu ithau hasilenter usurok ba National Highway kabalakta shikat de ya ka yo ka jong ki bat halor ka ni kilalet ru ban bu da ka jing ujor shaki bor badai pet ka KHADC ban shimkhya halor ka ni ka jing mi ki Khyrdop Khrong khajna They mynta ka khadar tarik unai lur kibor pyniaid jong Ri Bhoi District lingba magister bat ki pulit kilalet ban Khang Tala sendon ya ka Khyrdop kabadon ha Umdihar ha Ri Bhoi hadien ka hukum bala penmi do deputy commissioner ka Ri Bhoi Deputy Commissioner joka Ri Bhoi District take order ko dang ni kabatay ba yakini ki yakini ka check gate jong kani ka KHDC ngap ya kak das mah kita ramdan